Hadien kumba 37 snem ba la seng ïa ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, ha ka sngi ba ar ka la sei madan ïa ki nongseng jong ka. Bad kita ki long u Bah Cheristerfield Thangkhiew, u Bah Sounder KG, Bah Founder KG, Bah John Kharkrang, Bah Julius Dorphang, u Bah Vincent Sangma bad kiwei kiwei, kynthup uwei u officer shipai India uba la shongthait bad uwei u bank manager. Kane ka long katkum ka kyrwoh ba la pyllait da u Bah Sainkupar Nongtraw, General Secretary cum Publicity Secretary jong katei ka seng, kaba la phah kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa ka jingdap 3 snem ka jingshah siat ïap u Bah Cheristerfield Thangkhiew. U nongïalam ka HNLC u la ïathuh ba ha u snem 1987 la seng shuwa ïa ka Hynñiewtrep Achik Liberation Council, HALC, hynrei ha u snem 1992 la pynkylla kyrteng noh sha ka HNLC, katba ki para Achik na ka HALC ki la thaw ïa ka ALMA. U Bah Sainkupar Nongtraw u la ong ruh ba u Bah Cheristerfield u dei tang ma u uba la seng ïa ka HNLC, u bym shym la pyndem ïa la ki nongrim ne die lut ïa ki briew jong u. Shuh shuh ka kyrwoh ka ong ruh ba katba nang mih ki sngi, bun na ki nongïalam kiba shlur bad kiba stad ha ka jingmut jingpyrkhat ki la shah thombor bad shah pynjot ha ka rukom kaba ryntih. Kawei hadien kawei la shah pynbud, shah pynsngap, shah pynsngap jar, shah thied noh, shah ïalam bakla, katba ki agent sorkar pat ki nang rung bad pynthut ïa ka rukom treikam jong ka seng. Watla ki snem 80 bad 90 ba la sakhi ïa ka sur kiba bun kiba kyrshan bad sngewthuh ïa ka jingïaleh jong ka seng, hynrei tang khyndiat ngut eh kiba dang ïaineh haduh mynta. U Bah Cheristerfield u ju ong ïa nga ba ym don ka spah ne burom kaba kham khraw ban ïa ka jingpynlaitluid, la ong u General Secretary katei ka seng. U la ong ruh ba dei ma u uba la wanrah ïa ka jingmut ban ïakhlad bad uba pule bniah ïa ka jingïaleh jong u Wycliffe Syiem. Haba ïathuh shuh shuh ïa ka jingim jong u nongïalam ba la khlad noh, u Bah Sainkupar u la ong ba u Bah Cheris u long u riewshemphang u bym ju pynïakhlad ïa lade na ki paidbah. U la ïoh ïa ka kyrteng u nongpynkylla dur ne u Master of Disguise hapdeng ki katto katne ki nongïalam jong ka thaiñ shatei lam mihngi, namar ka jinglah jong u ban treikam da kaba rieh ha ka nongbah Shillong, kaba la pynkulmar ïa ki bor pynjari aiñ bad ki bor sorkar. Ka HNLC ka la ong ruh ban kaba shaniah tang ha ki politician bad kiwei kiwei ki riewstad ban ïasaid ïa ka kam jong ka jaitbynriew, yn hap ban ap slem. Bun kiba khot ki nongmihkhmat bad ki politician jong u Hynñiewtrep kiba don pisa, hynrei kim don ka jingïatylli. Kim kwah ban ïawan lang ha ka liang ka ïoh ka kot ban tei ïa la ka jong ka imlang sahlang. U la ong ruh ba ka pisa kaba ngi pynlut man ka sngi ka ïaid tang shisien ha ka shnong ka thaw jong ngi. Hynrei katba nang bun ka pisa ka ïaid 19 haduh 90 sien ha ka pla jong ki bym dei ki riewlum. Ka sorkar kam don ka jingtrei kaba shai ha ka liang ka ïoh ka kot ki briew ki im ha ka jingduk. Bad ka Meghalaya ka la kylla long ka jylla kaba poh kyrdan ha ka ri India. Ha kane ka sngi ba ka seng ka kynmaw burom ïa ka sngi ïap u Bah Cheris, ka pateng jong u ka dang neh. Kumba leh ki longshuwa jong ngi, u Bah Cheris u la ïehnoh ïa ka lynti na ka bynta ka jinglaitluid jong ngi. Ki nongshun ki lah ban pynïap ïa u da u kuli, hynrei kim lah ban pynduh ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u, la ong u Bah Sainkupar.